Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Naleng jungi ka KSU lang kama area unit ngilawan jurip ya kene ka surok bana kene ka tulen mo nanong juri ka bana khat pra sanong juri kene ka phase 1 nani nanong juri sene sa mo sekolah kene ka phase 2 te ngilap ba ki surok kidang tray tamba bun ba kila jot pej kini ki surok pej kila jot masa seniam ro ngila kene kendu kini ki manager jong ni ko kotok jong ki company mo ngira pensgo ki ka jing le torti jong ki ni strok kila repair system ba ne kila ban beng kini la repair beng ndai mentar lajot tang mentadang kumba san rubnai kene kila dap ya kene ka strok ndai mentar lajot PUE men adu na nong jeri sadu sene konjoi barok strok ka jot te kai ka bangi kwa menta kalong ba ngi kerpat beng ya kene ka company ka batray kene surok sobha batray bha pandep bha kene repair bha kene lam kumta ngi kum kaseng ngi hapsim da kisenjam ki ba kham e ngi ai ka khobor ro ya ka sarkar bro ko wai ha ka jingi lam jong ko menteri nang ba korot sangma sobha ban pej ban khmi bha ya kene ka banta namar pi ai ne surok pi wara yo ne surok nakamta ka jingbha kajing phalang jong pajba bro jong ki brio ba song khani kidong ki thain bat atat kani ka surok ka panyasno ya ka khasils bat ka garo hills kani ka surok nani na po khat phra sadu sabak mara kani ka tulen te kini ki pajba lasai ki daladep kani surok ki pajba ki kajing mentoy kalong ya kini ki paj garo ru ki ba nang te na po perlo garo na po garo hills ki ban dai don kam sate po nong ba mo tasilong ay kapensuk ya kiro bar kajing motoy lang yang ibaro ke basa sa kini kidong githain handai ka kajing le jong kani ko company menta kapen sosi yang i balai na barba ki tray tang dep tang pan liop sal abel sa kuwai nga ai kani ka khobor ya kini ki engineer ni consultant jong kini ki NSADCL ro makiru kini ban pej bahaya kini ka kam kisong bar ki don hani menta ki ban le iyo ban budin ya kene ka kam dai maki pade ki song muja kisu ke sai kita ki engineer jok HRCL ki ban pe yakini kita don hang niru ngaong ki ngampat yo kendu iki mentaro ndang second part ngaong ki sobha kene khobor sapi mo ki engineer jok HRCL sobha ban pe bha ban jurip ya kene ndai lam kum ta ngimnge je pi la sa bam pisah kene company lam kum ta bali pi su sabjar bar su kata ngila alat ngila keren man kani ngila alat ban pendep bhai kani ka surok ban tray bha ban repair bhai kani ki balajot kani jing ran ka bakraw ya company ba ka sarkar ba ka wai kat ketulen kani dangla ka surok single len nanong jenis po kulang bai ka surok nanong jenis kulang la tray tala ala snem kapat jot hoy kita ni jaka bajot kani tang rubna rupat don kani ka long ka jing ran ka bakraw ba ka jing sosi ba ka jing yorot ya ka hok jong ki ba sane dekum kasang hero ngiban khia ya ka sarkar mat ki body stick sabha paj bha bat sim khia kani